lada ka urlong ka jia kat bakum ka jumut kat bakum ka jing thumu jongi te ka biang Henry lada kam urlong pat ka bahapalat kini kilong ki kinten ki ba ngijio skau na ime ipa na ki no hikai na ki rangba jongi Henry hakipor ki ba ngidang ret hakipor ki ba ngidang samla ngimla ban skau tho ka jumut jong kini ki kinten. If things happen according to how you wish, that's good. But if they don't, that's even better. Hagasin ka banang kong kabang yo sngaw ya kini ki kintin. Ngimla ban sngaw tho ngimla ban shampang ka jimut jong kini ki kintin. Ka kabang itmo, ka kabang imut lada ka ja, lada ka urlong, ka biang. Henry lada kam urlong pat kata kalong ka babha palat nak benta jong ka jiim ka jongi. Hagipor ki banga kendu ya ka jing khatsan arpos na manswa. Ngamla ban sngaw tho ya ka jimut jong kitu ke jing ke jimut jong kitu ke jing kendo jonga ha kitu ki por Henry la tanga phai cha ka jim jonga menta nga sngaw kumen ba kitu ki kim shimla jia kim shimla urlong kan ba kum ka jing thumu kan ba kum ke jing duai jonga kadon ko we na ki por ha ka jim jonga ka bangla shem ya ka ta ka jing ka bangla shem ya ka ta ka jing jinjar ka jing kulmar jumut ngam tip shu shae ngan le shae ngan phai hado bala poi uta uput bangamut ban shimno yala ka jong ka jim jonga syahmat jonga ka don ka sendrang syadin jonga ka don kata ka jing ka banga kentu ha ka jim jonga ka bangam tip syaingan lech syaingan pai Henry ngaken mau ya kini kikintin bat ngale pai sying Henry mentah habang pai sya ka jim jonga pelan kitu ki baro ki jingjia ki bajia ha ka jim jonga ki jing tunjuk ki jing tenjar ki day nak beta jong kene ka bangan long anta jin la da to ka ka bangan duai ha kitu ski i urlong kumto kumbangan duai ngam tharai bangan long beru kumne kumbangan long namar la da ka ka jia kat bakum ka jumut kat bakum ka jing thu jungi ka bha palat Henry la da ka don ka ta ka bor ka ba shalendet ka bangam tip bande side nak beta ka ka babha ha ka jim ka jonga there is some divine force divinity that didn't want me to do that. Perhaps wait for another opportunity. Kabam kuwa bakata ka kan jia kan urlong haka jim ka jonga Henry kaba up na kam ta jong ka kaba khamba shu ka banjia haka jim ka jonga sakwe pat ka kantin ka bangi ju sngaw ba bakat banginang im hasla jong ni perthai ki jing jinjar ngimla ban lai ka kidon kita ki jing kidon kita ki jing tenju haman lagi khlimat haka jim ka jongi Nada ka kam jia kam urlong kan bakum ka jing thumu kan bakum ka jingmut jangpi wait for another opportunity kan saap sadak we pat kalat kalenti ka bansawan ha ka jingim jangpi ngan ong phi ki parlok ki be ki jonga lada ngis ngau tho ya ka jingim jangi kumta ngan ya tho phi ba shiteng kita ke jing kita ke jing jinjar kita ke jing khuslai ha ka jingim jangi kila ja lupa namar lalangi kendu ya ka jing ya ka jing jinjar ya ka jing khuslai ha ka jingim jangi ladangi pet ya ka jim jengi nakata ka anggal ngin la ban sngo tho pakini ki baro ki bajia ki jia nak banta ban pen bha ya ka jim jonga to pediang ya ka ne ka jing shisha ha ka jim jumpi ba ki baro ki bajia ha ka jim jonga menta kalong nak banta ban pengklanya nga patu accept ru patu pediang ru ya ka ne ka jing shisha ba ka jing kat banganang im hasla jong ka ne ka perthai kita ka jing khusla nga haban kendu iki haman lagi klimat wat hak ka klimat ka ba ngan sa khlat no ngan sa mi no nasla jong perthai hang taru ka jing kan sawan but ladangi don kum kata ka jing yoi ladangi don kum kata ka jing sngo kum kata ka mindset ha ka jing jungi ha ka por bangi thia men nia don lupa kata ka jing kret nak ta jong ka sngi la shai namar ka sngi la shai kalong ka sngi kabangan sekendu sakawe par ka jing kabangan sekendu sakawe par ka challenges ha ka jing jonga bat ka dei ka benta ka jonga ban kendu ya kata ka jing ban face ya kata ka jing ladang job ka biang Henry ladang ngam job ka bha pelat nang ta jong ka jing jonga namar utei ubanajrong udon ka plan ka bakrau nak benta ka jing ka jonga penjakno pendukno ya kita ki ba pidon kata ka jing sngo ba ki wekin yarap yang ki wekin don kata ka jing sngo nak mda jonga don ki por ha ka jing jingi ni pan jing yarap na ki we ni pan jing yarap na ki perlo ke jongi Henry makiru kim laban ai jing yarap yangi ngan ongi phi ngim de bantu jing kerman namar ka baro ka bajia ha ka jing jingi mentah kalong nak menta ban pengbha nak menta ban pengklan ya ka jing jong phi ha ka lawai bat ka ka ba phi long menta namar jong ka to ka ka jingjia ka bajia ya phi menhen namar kata tolong slur tolong klan pin sa job ya ka pertai
Ngin second do pia ka pat ki video. Tan hadu ko por. Bye bye. Stay safe.